Kakenhun ki kliat nong sensyar hapok kejilam jong Pak John Karsieng hakasihan majai kilai kendu iu deputy chief executive member badai pe yakatnat ilaka ba penyak sing siem ban pha tuklar lang halo kejingyo lum khajana jong ka hima meliam habakran bat kilat pathai khubor Pak John Karsieng uloong ba kejingmi na ka hima meliam kalong na kiphoklur rei kejingkhen jingdia manta lada kiphosnam kimdan satya kumta na kalyang Pak John Karsieng lo dawajur ba kadai bandon kejinglum yak dorbar hima kabanlong sisien sisnam kumju ki ong balada ka dorbar hima kamlum kadai ka kamram jong district council bakan lum yaka kejingmi jong ka hima meliam kalong daki klur kejingkli kalong hai kita kejing dia kadon ni yo so ba kadon ka kapdalong ka basai kata kejing dia tengi khon hajar ngidon ka hok batip wat kitu ki saupo prakur ki menteri bon ki kimtip tengah soman ong ba kalade ka por ngi imah ka juk kade ka constitutional body ka hima meliam rumo wala ta kampat don ka jing itu ka basai ndai kade ka authority tikata ka authority kala dawa ka por bandon ka transparency ka basai kade bandon ka transparency ka basai ni ki jingken jing dia ki bra bun senam ngimtip chu kaya kumno karung kumno ndai tengah soman ong ba hakani ka por ka dawa jur kerki bangin yo e do parima kapadi ban long chisin chisnam lada hapo kalai fotorik Disember kimlum kamu kada se council kadi ban lum ya do parima kalong bangi karpat ya i deputy CM lada long kepala ban lum ya ki DC ki MLA ki badan hapo ka hima melim ban ya keren syapang kadi ka kam jogo do parima namar moh kiru kidi ki khon ki hajar ka hima melim Nakaliang Pak Karsieng lo dawa badai ban lum kerki ya kador bar hima hapo arbnai hakaba ki phang kalong ka badai ban penkelai ki rule ni ki an jong ka hima da ka boong haka executive dorbar hima meliam ki dai bandon lang ki rangba snong bat ki nong senchar rai kumbolong menta ki don tangkat tu kat ni ngut ki menteri pat usia haka tai ka executive dorbar jong ka hima meliam ngila kentu ba ladon kam ba haka executive dorbar ban amen ya ka akarul jong ka hima meliam ba haka executive dorbar jong ka hima meliam ladai bandon lang ki rangba snong bat kinong sensyar kumba kalau mata kadon tangkat tukan ningot ki menteri bat usiam hakata ka kabinet juga executive dobar bang asong ba ki jing jongi khun hajar haka mameliam ka ba mla ngaklem ngim semla ban nyulut ki jing ngila kado ki bubun ki jing ki dan hang ni nadu ka building by law nadu ka sanitation ki pun ki sinong minta ngialang a pisa ladak kamolai ka khang ya ka jaka bretnyut la kala kumba pau menta kala khamnya te ka jaka tela ki khang ki nong molai chenu ngi bretnyut tela karan hui snong ru upersya la karan hui snong ru upersya tela don kam ban karan ha ka hima ka level jo hima ban karan chenu ngi bretnyut kidon kiriraj la ngi karan ha ka level jo hima ka mot le se kan wan ka jing sha ya poka hang no ka jaka ka bangin yo ban ka ba preng ka ba ya biang lut bro kampon don kerja persya bania berat nyut ni akran ru syapangki land holding record apo ka hima kibun ki jaka puta ki ba ki nongwei ki bat apo ka hima meliam ka ba ai land holding na kaliang ka hima kan nutuli kum kita kidon kan nutuli ki renew man custom kita dei hok nem siaban renew ya kata khamtam habangi don ya ka Meghalaya regulation of land transfer act 1971 kade bandon ka rule kumno ban peniai dorbar snong kade bandon ka rule kumno ban peniai dorbar hima ngina bo ikani khmat jong ka district council khmat iba peniai sim kadon kam ka an ka bania perkhat no ya ka rta song thai nadu ki rong ba snong hadu ki menteri hadu ki sim hato sodine bandon no ka rta song thai namar ba ka kam ka be ka kam ka por kala khalabun kam dei kum kapor mensyua baka suk ka kanjai ka pertai te kumta hato ki kur sim hato ki kur menteri ki kur sensyar ki sodene ban yakran ni kan ban warano haka karul ya ka harta sotai namar ngi jusyam ru ba naketa ki jing ki bami kami ska mokot duma ki apoi ki akni ya kan jinglong menteri ki akni ka kam ramba snong bon ki kimi tengah sopan ong ba kadon ru ka jungbam syai ka sanat ka di sistem na license na sansnem na telata urang ba snong dan sanat ka iga status jumpat haba upai ba pula ji kum gitar kimi jingkli ngi sokmen ngi yo mesim ba ila ong ba ka executive committee meta ka haikmat ban pelong ya ka hima meliam kum ka role model te
ngako aban persngo hangni bangila tho hangni ru baka extip dor bar ladi ben kuntup sakumba arphangmut ki rangba ki budget do kota bahima ha hima sora nalor ki khadar menteri ki jedru sangut da kota bar hima pai ba bakin lokit khot juga extip dor bar kumchuru ha ka hima khlau nalor ki menteri ki donru ki sodar ki badai ki ek member juga extip dor bar tengah so kum kani ka hima meliam le ka badan ha ka rish nong padang hangni pokari kasi ka badai ka baro ki phai khama teladon kam shishaban restructure bat perkhat thamai ya ka jinglong katuka extip dobar mano bat kumno bat pelong kit khot angto maka de kijing ke klik ka bakhya palat ya ka bang so ngesmo daga ni kijing tho jungi ba imat katrot choba palat kum bakalong mata